un sngap ïa kane ka jingduwai lem ki nongsohïong bad ki paidbah kiba don marjan. Namar ba ha ka pateng kaban sa wan ngin ïoh ban sloit ïa kane ka party kaba peit shiliang khmat, kaba peit ban ong ba ngin ïa pynlong ïa kaei kaei kaban ïada ïa kano kano ka jingshah thombor. Ngi la ïohi shibun ki kam kiba la dep baroh 5 snem, hynrei tang wan ka por election ngi klet lut. Ki nonghikai ki mih katto, ki kdew ki ong hangne ba u dei minister jong ka UDP te ba ngi sa thiah surok. Ngan ong ïa phi ba ha kum kane ka por nga kwah ban pynshai bha ba tang khyndiat ngut eh kiba dei ki MLA ki mih ban ai khublei lane ban ai mynsiem ïa ki nonghikai kiba thiah surok. Hynrei baroh 60 ngut kiba don hapoh Assembly da ki mih kat ka jingtyrkhong ki nonghikai, ym don ba wan ai khublei. Ki deng ïit khmat ïong, ki khang kali kiba rem dor, ki leit wut wut man ka sngi. Ki nonghikai jong ngi pat mynta ha ka por election da don ba wan ai skim kynroh ïing ïa mane blei ngon la ngon. Bad ei hangne ban ong ba ka jingsahdien ka dei ha ka jabieng, kumba ong kiwei rangbah state shapoh Mawkyrwat. Oi, shapoh Pynursla. Ka jingsahdien ka dei ha ka jabieng. Wat ki ba stad ki dang bieit, nangno ïoh dawai ban pynjem ïa kata ka jingbieit ki ba stad. Ka la eh than ba sha nongkyndong bapli lei, haba nga ïalap ïa ka election, ki la buh artylli ki dur ki ong ha ka jingïaleh hapoh Sohiong kam dei shuh ka jong u Bah Samlin bad u Bah Synshar Kupar, ka la dei pynban ka jingïaleh jong u Amazing pyrshah ïa u Prestone ki ong. Ki ong kumta. Hynrei ngan ong ïa phi, haba nga pynsngewthuh ïa u paidbah, balei nga hap ban ther, balei nga hap ban kawang, nga sngewthuh ba kine ki jutang kiba ki kren ka dei ban pynngam jyllop ïa ka jinglong shisur shidur jong ki nong Sohiong. Kiba la sdang ban ong, wan haba nga wan nangtai mynne ruh, kiba khaweh lama NPP kumto, bad ki da leh ruh ka kti kumto ïa ngi. Nga peit nga rakhi nga shu rah kti, tang ba peit dei khmat ba phuh samki, ka pynïam rem noh. Namar ba balei, haba ngi ngi peit, ngim ju peit da ka khmat kaba sniew ïa ki briew. Namar ba ki dei hi ki jong ngi, ki paidbah Sohiong. La ngi la dep ha ka por election, ngim dei shuh pat ba ngin thew, la ki vote lane kim vote ruh, ngi dei ban leh bha kajuh ba ngin kyntiew, ba ngin kyntiew ïa ka dong ka thaiñ. Kumba nga peit hangne ruh ka long hi kajuh. Ïoh lehse kine ki tnum ïing kiba don hangne ruh ki dei kiba pyrshah ïa u Samlin, ïoh dang don duh kumne ki tnum ïong, ym lah tnum ni shuh. Namar ba peit beit tang kiba kyrshan ïa lade. Nga ong ïa phi, nga ha ka por ba nga dang dei kum secretary ka area Rangskhen, la pyrshang ban ong to thoh skim phi mo baba sha to sha shnong. To. Tang ba phin ym tip ba nga nga thoh ïano ïano. La phang nga thoh bad ba kyrshan Samlin, bad ba kyrshan Maheh, khnang ba kin myntoi lang. Da la poi sha to phim ithuh, dei ma nga ba nga la leh sha to. Bad uta u nongai skim ym tip. Nga la leh bha na dong sha dong. Bad nga ong ïa phi, kito kiba ïoh skim 10,000, hadien ba ki la, ma nga la leit ban pynsngewthuh baroh. Hadien ngi ïoh ïa kito 16 ngut ka long shi lak hynriew phew ïa skim 10,000. Bad ba dang sah sha u Samlin dei sa tang ar ngut. 14 ngut ki wan phai sha kaei kaba nga nga ïalam. Namar ki sngewthuh ba nga haba nga kren, nga kren ïa kaba dei bad ïa kaba ngi sngewthuh ba ngin ïalam ïa kane ka jaitbynriew jong ngi da ka jingmut jingpyrkhat kaba shai kdar. Balei nga ong kumta, dang don kiba kynthoh ïa nga, ki ong hangne kumno ba u pynshai, u ong hangne ba u pynpaw nam ïa kato ka skul hapoh Rangskhen, tang marwei khynnah skul ki sdang ban ong kumta. Nga ïathuh ïa phi ba nga kren hapoh Krang. Nga ong ha kaba nyngkong dei tang ma nga u khynnah skul ba seng nyngkong ïa kato ka skul. Ki kynthoh ïa nga, ki ong hangne kumno uwei khynnah skul u lah. Saw sngi ba, saw sngi nga leit ha kato ka skul, ym don kiwei kiwei ki khynnah skul. Nga leit marwei ha por ba nang sdang. Dap shi taïew ki sa don sa saw ngut, ngi long san ngut ki khynnah skul ha ka shi snem. Nangta ka sakhi u suki suki. Tang ba ma nga nga dei ba uwei na ki khynnah skul ha kato ka skul kaba don hapoh Rangskhen, bad nga la pynpaw nam da kaba nga la leh ïa ki kam kiba dei phah ïa kiwei kiwei ki kam. Phi phah leh quiz, nga la pynjop, nga la wanrah ïa ki shield hapoh shnong, hapoh ka skul ban wah. Haduh kat mynta, hynrei ki kynthoh ïa nga, ki ong hangne kumno u lah ba marwei khynnah skul. Mynta kato ka skul da ki hajar ngut ki khynnah skul ki la kiew. Da kaba shai kdar, wat kynthoh ma dei. Namar haba ngi ngi kren, kito ki nonghikai ruh ki dei iwei i ba hikai hapoh ka shnong kaba nga peit ma nga. Bapli i ong ko ba mynshuwa nga hikai ïa phi. Tang ba bun bha mynta Ki paidbah ka NPP ki wan kylli ïa nga. Dei shisha ba ong tu kumto ba ong. U long shisha skul marwei ho. U wanrah shisha ta ka shield ba heh ho. U long ba nyngkong shisha skul ho. Ki baroh kaba nga kren, phin ym lah ban don ei ei. Namar ngam kren ïa kaba thok. Bad ki nonghikai jong nga haba ki jubab ruh, ki jubab ïa kaba dei kim ju thok. Hynrei na ka liang jong kiwei pat ki kwah ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Namar ba kim kwah ban ong ba ngin phai, wat la ngi kren ïa ka lynti kaba dei ruh, ki kup da ka jaiñtangmoh hi sui, da kren ïa kaba dei eh, la dung ka kyntien la langdong ruh, ki ngeh ngui ngui kumba tap da ka tdem. Balei ki kylla long haduh kata, kumba nga la shah ju ong, kita ki dei ki briew. U ing tyrkhong khlem daw. Kaba mut shu i dom ïa u briew ïa ka daw bym tip. Balei ngi hap ban ong kumta? Namar ba mynta la pyndonkam ïa ki pisa kylleng kylleng, nga ong skhem ma phi baroh. Ka 10 ka 20 hajar ha por election kan ym lah ban law ïa u soh kordot jong ka jinglong jingman ka pateng bynriew jong ngi. La bun bun sien ngi la mad ïa kum kane. Bad kane ka dei kawei ka election kaba phylla tam hapoh Meghalaya. Namar ba baroh ki paidbah ki peit bad ki phai khmat shapoh constituency Sohiong. Na ka daw ba balei ngi la shah hiar thma haduh katta katta, la duh ka thma ktien da ki phew ngut ki kawang ïa nga. Ïa u Bah Bapup ki klet. Hynrei ngan ong ïa phi kum nga la ong hangtai, Bah Bapup kattei ka jingjrong, da peit tang ïa ine i barit la eh than ba da khun, da la mih u Bah Bapup shi jingther san 10 ngut. Katto ki la ther, ym dei shuh ban ong tang uwei. La kren uwei ruh pyrta jam ïa ka kyrteng jong nga, namar ba ka subang palat. Nga ong lada phim nang shuh wat ban pyrta ïa ka kyrteng, shu rwai ruh ka long, namar kyrteng jong nga ki ong Amazing Grace. Kumta ruh biang. Namar ba balei, kito ki nongkren na shawei shawei, haba ki ïeng kumne ban kren. Nga la dep don lypa ka psycho na bynta ka jong ki nongkren, ka psychology. Balei ki hap ban long kumto? Na ka daw haba ki shong kumne hapoh shuki, ki la don jingmut lypa ba ngan da leit ngan kren ha une u mouthpiece, ngan ther ïa utai, ngan kawang nga kumta. Da poi hangne da mut kren, la lynñiar la kyrkait bun ka lai. Hynrei nga haba nga kren kumne nga sngew ïa phi kum ki bahaïing ki bahasem, ki marjan ki marpa. Bad haba ki kren ruh nga sngew ïeit naduh ki barit haduh ki baheh haduh ki basan tam ruh nga burom, nga kwah hi ba ngin ïalong kajuh, namar kajuh ka jaitbynriew ngin ym ïapher than ha ka jingim kaba man la ka sngi. Lada dei riewspah ne duk ruh ïalong hi kumjuh. Bad kita kiwei kiwei haba ki kren kumne ki kwah tang ban pynksan ba ka party NPP jong ngi, ba ka party tang ba phin tharai, ba kata ka party kaba thaw na shatai sha Ri Lum Garo, phin ong ka dei ka jong ngi, ka la eh than kata kata. Bad sa kawei kaba nga kwah ban batai, ba balei ka mih shibun ka party Ri Lum. Ka jingmih shibun ka party Ri Lum ka dei halor kane kawei ka mat kaba nga kum u nongthep vote barit. Balei nga u nongthep vote barit? Namar haduh kat mynta ngam dei u president, ngam dei u secretary, ngam dei uwei uwei jong ka UDP, nga dei tang u nongkyrshan u barit uba nga lah ban ai shi vote. Ka jingmih shibun jong ki party Ri Lum ka dei ba ngi la duna than eh ki briew kiba don ka mynsiem shitrhem kaban trei na ka bynta u jaitbynriew. Dei ha kane ka rukom ba wat u paidbah uba leit ban ai jingkyrshan ïa ki party u noh mynsiem noh, u ong ba katei ka party kam long, ka HSPDP kam long, ka PDF kam long, ka UDP kam long, wat lashai la ïaid kane ka VPP ruh long hi kam long. Na ka daw ba balei ngi la duna palat ïa ki briew kiba mih shakhmat ban kren ba kin ïeng halor ka nongrim jong ka jaitbynriew. Haba mih na shyntur dei ban leh kumta, hynrei tang shipor shipor ki klet noh. Balei nga ong klet noh? Me ïeit hoping ha ka por ba i dang don mynshuwa, ki khana ki par ba u dei u briew uba eh, uba ïaineh, uba skhem. Bad kata ka jingskhem kam dei ban ong ba skhem tang ha ka party, uba skhem ha ka jinglong ka jingmut jingpyrkhat. Ba dei hangta ba la bun bun term ba la jop, ynda la khlad tang khyndiat eh i pisa iba don, ba tang kumba 2 lak i hapoh. Da ki 30 term, 30 tylli ki snem kum u MLA bad MDC, kumta ter ter i pisa don tang khyndiat. Kaba sngewlyngngoh ka long ba ine i candidate HSPDP 2018 mynta ynda la ïaleh sha ka NPP, da ki krur ki krur pisa ki don. Kata ka jahaj Titanic kaba nga la dep kren, ngam lah shuh ban bsuh ïa phi u paidbah. Paidbah Sohiong la bishar hi. Phi dang ong ba u biang shu biang deng i. Hato ka jingong ka jong phi pyrkhat se bun sien. Ba kine ki nongïalam ki jong ngi ki dei beit tang ki khwan myntoi shimet. Ba nga kat u MLA ban da mih ka kmie ki khun ki jong nga kan sem da i jaiñ sem i ba kot dor 30,000 shi sem. I ban deng da ka ïit khmat kaba 5,000. Kumta ter ter. Kim don shuh ïa ka dong ka nongrim kaba ki kren kumne ha khmat paidbah. Bad balei nga sa ong kumta, nga shem markhmat bad une u kyrtong NPP ba u kren beiñ ïa uwei u khynnah ba leit pan jingïarap ha ban leit ïalehkai sport. Markhmat nga lap ba u kren beiñ u ong, phi mutdur ba kano ka ïung nga ka dei ka bam. Hangta nga don hajan la shu peit sui ka khmat da ka jingisynei uta u rangbah bapli u khynnah ban leit ïalehkai football. Ai jingïarap lem ba ngi leit hynriew ngut hynñiew ngut shabar. Ngim don ei ei shuh ban leit. Shisien ong kynsan kumta bapli shu liap ki khmat ngaiñ bad phet niam lem shuwa. Bad mar shen mih uta u khynnah nga la pyrngem sa ma nga pat uta haduh. Ban ong ta poi long ïing ïoh long no kata kata long ai ta pisa long shuwa. Dei nga la pyrngem hangta bad haba kut nga mih noh. Bad da kaba sngew lem nga la ïarap noh ma nga khyndiat. Bad mynta pat i la wan noh sha kaei kaba nga la leh. Dei hangta nga ong ngi la pyrshang ban jied, ngi la pyrshang ban kyrshan. Namar ba ha u 2018 ma nga ruh nga shah pynbieit lang, u paidbah Saiong baroh u shah pynbieit lang. Namar ki ong u la mih shakhmat u ong nga nga dei u khun baduk. Ïa nga la kha hapdeng ka jingjynjar. Lada phi kylli u paidbah hangne, ani u ka dei thah hangne nga sngewthuh ba u la trei u thah. Da sngewdei shisha. Ani u nga thar, ni nga sngewthuh u thar nuk seh tong sop. Ani u ka shon, nga sngewthuh hangne ba ka dei ka dieng kaba la ñion la ka met ka phah. Lada phi ong ani u nga la sngew jem smum, hangne nga sngewthuh ba dei kynphah nga sngewthuh lut. Nga ruh nga sngewdei nga ai ka jingkyrshan shisha. Bad kine baroh ka dei tang napoh ka Rymmiang Shyntur. Bad ynda la leit pat sha kawei kawei ki party, wow, kata ka jingsngewmeng, ka jingsngewkhaiñ, ma ki paidbah baroh ki la sdang ban kyntait. Ïoh lehse dang don sa tang khyndiat ngut eh hangne hapoh Wahlang kiba dang pyrkhat da kumwei. Ma u la ai ïa nga ka tin ni sngew man bieit. Ma u la ai ïa nga kata ka kynroh ani la sngew man bieit. Ma u la ai ïa nga ka skim rep ka 10,000 ani la sngew man bieit. Kato ka dei ka hok jong phi u paidbah. Phin ym lah ban kam trai namar uwei pa uwei u MLA u don la ka jong ka bynta ba dei ban ïoh ïa kata, kata ka dei jong u paidbah. Hynrei ban ong ban leh bha, kata ka jingleh bha ïa constituency da kaba shai kdar hangne. Ban leh bha ïa constituency ngi dei ban upgrade ïa kine ki department kiba la don hangne hapoh Saiong. Ka PWD department ka la don hapoh Saiong, balei ym upgrade, balei ym pynheh, balei ym wanrah lut ïa ki engineer hapoh Saiong? Ym don lynti. Ka PHE department ka la don hapoh Saiong, balei ym upgrade? Ym lah leh ei ei ïa kata. Bad ngan ïathuh ïa phi lei kaba nga sngew sngewmut ka dei ïa ka CHC kaba don hangtai. Ki kynnoh ki ong ba u Maheh u ai CHC ym biang doktor ym biang nurse. Haduh kat mynta ruh ym biang hi. Ym biang nurse ym biang doktor. Ki nong Saiong ki ud ïa kata. Bad na ka liang jong une u MLA ba la dep pat nga shu ïohi iwei video ha marjan jong kata ka CHC u leit plie iwei jingplie i tiar ïalehkai gym. Ki nongpang kin ïalehkai gym. Kane kawei ka kam kaba nga ïaleh lyngngoh ba khlem lah ban kyntiew wat tang ïa iwei ruh i department. Katto la long PHE minister nga nang mut ba i la upgrade ïa kato ma em, shu pynkynriah nangto na pdeng ïew Saiong shatai sha shiliang. Hangne nga la leh bha. Phin da wan shapoh Saiong kito ki kyntien kaba nga hap ban pynkynmaw. Hangne i surok borbor i um chor chor. Kane surok ba wan mynta ka long mynta se. I borbor se nga tang i ka long thor thor. Ka ki briew ruh bun sien hapoh Saiong ki long hi ngor ngor. Ym lah ban pynkylla. Bad kine kiei kiei baroh ki jingwanrah i Maheh ka sah beit kumto kumba wanrah Maheh. Naduh ki college ka sah hi kumto khlem lah ban kyntiew. Naduh ka skul kaba i Maheh i la wanrah hapoh Saiong ki katto katne tylli ki skul shu sah hi kumto. Ym pat don na tang kawei ruh. I ong hangne long san snem long lah hoi nga. Kumta long lah lah katno i ban ai 10,000, kato ka dei ka hok jong paidbah. Ki ong hangne ba u Maheh mynshuwa leh um ai ei. Ngan ong ïa phi ha ka por u Maheh HDR dang duna bha kiba pyllait ïa ka social media, kiba pyni video, kiba pyni mynta. Bad ka por kaba i Maheh i ai, nga lap ha la ka jong ka shnong 13 tylli tang ki skim ïing. 13 tylli tang ka skim ïing suda. Kaba dei ka pali kaba i Maheh i long MLA i la pyndep ïa kata. Plus sa bad ki tin, sa bad ki skim shimet, sa bad ki skim rep, sa bad kato ka jingleit pan kaba man ka por haba duna i bai dawai bai medicine kumta ter ter ba duna ba pyngkat. Hynrei na ka liang jong une u kyrtong ka NPP ba mynta ba nga lap kum nga ong mynne, ban ong ba da leit pan jingïarap, kane i long ka dei ka bang, kata ka dei kaba sngewsih ne kaba sngewsih tam. Balei ki hap ban ong kumta? Namar ba ki kwah ba tang ba ngin pynbeit kumne ha ka por election. Ha ka por election don pisa mynta ban wan thied sha